ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Shitayo Hashwa baga tamasa mau benar ni ke Monolith Festival kan sedang menpeni ke nam ke Jingreus Pa Jangariti Destur ukhasi khara ha ke babon kiliang kakasi Hills Autonomous District Council mentakasngi galek benjurep halo ke jingpen kre ya ke tamasa ya kini ke jingjurup la yalam duba pensingan NCM ubede Deputy Chief Executive Member ke KHADC ha ke jingsendra lang juga Executive Member berkumjuru ki MDC ke liang persha ki officer berkiwe ki bedan benta ha ke jingpen kre ya ke tamasa Kalkum ke jingjurup la sakhi bagi babon ke jingpen krek la jan deblut baro bar ki basa ki long satang ki kindiat kinson bala sakhi langru bagi yeng juki hima ki blashna ha ka khasi heritage village hamau plang ki la deblut ban maramot bar ka wen ki yeng juki hima ki bedang shushna thamai ke de jang ka hima bhowal Hakani ke sengi la sakhiru ik jingpen kre ik dukan ki bede ya ki tiar than kiti ba ki tiar ba penan kam ha ka por belet bri ba lingkha ki badan haru sapu artli ba kumba praphautli ki dukan bam ka bekin thop langru ya ki dukan bede ya ki kyat ki wine ba dalor ki we pan Haba kerenche kila pathai kubor wa penshkan NCA mulai tho bagi jingpen kre mentak la long khandai pusan na kishis 5% but shen kini on sependap no hakini kishisngi arsngi berula penpau bahakani ka kenti bementa limba ka jinget trelam ba ka sarkar jella kini ka tamasa kan long shisha ka bajab Kita gibadon hapo kanika inside ke campus ka Heritage Village. Ti gibadon hang ni kita bikin dry stall ngong di bakan pot ki dukan bandi ki tiar shat ani ki musical instruments ni ki gini kemau ngi ba amtan ki dukan di sentio. Ti kini gidon be hang ni hapo Heritage Village. Ti ila yo ki nong song stall masutnat kan ka ba stnat kalong ba kimdei tang ni we jaka kia represent ya kan Rikasi Brokoi. Siapa yang siliang hajan kalau untang bat kidan gini stol prapotli. Itu kidai stol jong kabam. Bahkan top ya kabam kadang. Nata kidan stol kibangnya. Ban represent mo ya kalsia jongi. Ngi hot ikibri kibadi dok that alai terhong. Nata kibadi dok snam no ko lai lengkon. Ti kan ni barok hot kade ban represent ya kalsia jongi. Tinggal ensure ba wat hakabam ru kade ban penpalang wani represent ya ka bam penrai jongi. Ti kidon hang ni haneng ndiat di stol ki ba ngibu namta ki ban exhibit ndiat ya ki ki jingale ka jong ki
nakaliang jay bawan pai na po nanti na po UNI cafe di beri ba plate jingmut hakini ki katukan ni sendam ban revive ya kini ka jingale akai tentrai bun la klet mo ti basetenat bah ka first but second ru isim benta but kadi ka benta ka ba kring bahawat ki kot khubur ban tho gitu ti ngila ensure ba iba on fire in wan ra gitu jingale akai ba basetenat kalong ba ila improve isu ila kambun ti habrok khat iliang hi ngatrai nakaliang jol long bayat baik ya enti kuman chu ong no ngila ensure ba menta usnam kin muya bun than ngila bu praputli nang ba kinyala adi bro ti nakaling stall kalong hakata kurukom but ngibu ro yakini ki wine store ki ba pi kani ka yo mde atamanya di ti kade bengi promote kani ka local entrepreneurship pan ailat ikna samla jungi bakin penculur ki bakin sengi kamlajong ti kani ka wine du ngi ensure bakini ki bla yo license ka sarkar ban promote ikini ki local wine jungi ti hibon ki banya simbenta ki don ka ar postol ban haju opor ban sampul kani ka mengi ongmo kani ka local rice beer jongi ki don nawar ki don na boy na keleng hakaliang ka bami bat ki stol kemot ila ensure baka long well represented representing ya kan ka rihasi jongi kung dewi ngat sedar na sela na sobat niwan ra na seduk syarat mau jam keleng gidon kembalai puai ngan pariong afi group hima maharam na po nong hima nong stoin different hima sardarship itu bakirat baper na bohoi ro babon kirat itu hima melim mi molim kirat seboy hima ibu hima represent ki sardarship itu ki nongruai ru ki nongruai nongruai ba amat sebat nongruai di bohoi ru kiwan Tukan ni nong tam kita kampau pau sakmat ru kintat tukan ni kita ingat kan kita ipak sa kabahaba kinwan pai hi kini nong ruai ki bun ki ba tendap plan juki ki ba pat yo so sai festival jimut jong ka council 2013 pemandra ya ka konsep jong ka monit festival kadika yo pen inam ngalaban hawi ketin pen inam me gai karwai ka siau ka shat ka mesti ka tem ka put kumpau mendang ka bam gadi nang ta kitiar ki bengisna mangi mo ki kha khando ber ki wei mdei tang kata mo ki babun ki benta ki bangi haban showcase hang ni ka konsep ki long badi ban long sinam ka intention ka long ban long man ubnai Oktober repetitive maka konsul ka long konsep of fun kamdei ka besuk mendaru ngia telang bat ka Meghalaya Age Limited ba ka tourism department dengan penlong kumni kumbalong teka konsep ki jung ka long ba kumba po nagalan gidon ka Hornbill Festival ngi di pandon communal festival bangi skam bangi system line ni kani tradition ngin la ban ra ka bill ke bede bat ka conservation promotion na ka benda ki culture ke jongi kan long mandatory ban long season system whatever executive committee kadi ka kam di ka di yung ki ban penlong ka festival mahdu mentang ma ban showcase hadis the same place kumba ngi ba alan mentani kong davi ba mak sunti pini ikan ruai ba ruai tenrai ke jongi kapam tenrai ka chat kum tater hima ke kendu hang ni don mentak hat atli ki hima ke ba showcase ki hot si jongki dengan trai kan ni ka de ka main objective ka jongi bati hista ba ka meeting dengan ski angkat ki traffic police ngai ekran lang la olang na PHC na PBD baru ko ngina ajan complete ki infrastructure ki jongi ba ka traffic ngai ekran bala kumnu ngin sa bu ya ka mo ngin sa ya ka publicity ba ikali ki barung gendrung bait tang nagawi ka route ban exit nang niru kin happen mi sekati ka surok mau plang balat don atli ki exit route kanang barung ta ki bona thain sora kin rung bagat numer direct sa mau ngap kanang kanang ta ya ka traffic jam tu ka new pra kandai kini ki auto rickshaw ngin kampen duna ki bisni ki kali ki ba pick up truck ki bakit sia mau ru ngatangin happen duna dia kanang ba kan nom bu jing ya upai ba namanya sutu ba menakane ka arja khat lai bat khat riu bapling babun kisa kutang ha cerpi kadang kolong ba ka traffic congestion te mentang la experience na kini angi scam ba kadi third edition kan compare kan diat banga persangkat bala ban accommodate ya ka space na kabenta ki bawan hang ni idang don ka idea mentan la kumung bu ka ka stand boss i barit hang ni wei la singin bu ala ki boss la sigi basa kot shoi ni la ban shawi ki ban wan ra hang ni in persang ban accommodate lang ba hadu mentang idang don tang khat atli hima including ka bawal ka badang su dapsna man kan ni
Kibun ka hima mulim ka don nang ni ka hima mau sunram ka don ka hima maram ka don nang ta kiwi ki hima. Dia slowly ngin pe ka kan ka space ka bangila ban accommodate ki hima hang ni. Ngin persang ban accommodate dan dei giba empat long lakloi ban don ya ki tu hari ki ha kan ka space. Next time matang ngai ba ki la ban pedek barok samso ki hima. Ki item ko ba akan ki ba na kan na sakmat. Le se mo ka dot hat pinyo. Ka dot snam na po ba lailungkot pinyo. Dia karena napo hima mahram namo gawar pindo na jong katis kiwa na riboy kan don na jong katis namarang ni kadika nganong gum lalong multiple choice of traditional food dia pilih jaboy pinyo betang itu jinta boy hang ni pada piwa amat satu long piwa pe dia ki jingshat sipang pinyo ka jingshat dan rai na tamri boy sipang pinyo na mahram kumju pinyo na melim kan ni affair sibun. Dia nang try ngangit bau pai ba bawana kan ka third edition ko jungi nang try kinom babe kin yo ban yo iya ka jingu spa jong ka culture ko jungi kanong ka ba job namar ba hila yo ban ne ha ka kom ka badai hoi ni susi kan dia lagi ni kan singi bang ban chain ya ka tarik namar ba kampat ya biang nam Meghalaya East Limited na po ka tourism de mentar jing tilang jong ka tourism Meghalaya East Limited ba ka district council including ka himamau plang ngatrai kan long success. Tapi mentah ka jing ngi kham sting ka diskonsel mentah. Kamlong kis nem ka bunshwa ngi adon ka financial burden ki jongi. Mentah le ka babun ka le baik ka Meghalaya East Limited. But ka event manager ka di ka Roxy Group ka ba iba Jason iba ala ni do mentalang kong debi ber kiwi. The beautiful mentah kalong ba ngi num ban khathan. I syuruan tangkat ni kanila ka se manumala hang ni hang tai ki jing pelut na ka councils. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.